Meghalaya Commercial Truck Owners and Operators Association met the Chief Executive Member of Khasi Hills Autonomous District Council, T. Khan, at his office chamber and apprised him about their hardship. The association, comprising mainly the truck owners, driver and handymen, the CEM that they have been financially burdened as they have to pay taxes to many toll gates erected by the tribal chiefs. Speaking to the media, the president of Meghalaya Commercial Truck Owners and Operation Association, M. Marngar, said that their transportation work has become a non-profitable business as all their earnings goes to the paying of taxes at the different toll gates. Meghalaya Commercial Truck Owners and Operator Association nilai kendu batu wanya kendu batu CM halor kajing jong kini ki malik truck nangta kini ki driver ki handyman have a day but ka kit ka ba hangni ka jela jungi have a day but kajing bun palat kini ki kajing don bun ki chegiet mau ki chegiet ki ba hab ban jung pe jo konsil kamut nadu ki CM hadu ki git ki ba fair ba kana konsil ka ai te nakaliang jong ka jongi nilai simlang da kawe ka rai namar ba ya mentahi kamut kabun ka pisa ka ba ngiyo ban bela kabun ngila penher saka habade ban siu surak kumusyu ong no menswa nakaji nong ka ba prahajar kamut san riu hajar ngila penher surak ibabun mentah kini ki Truck Owners Association ki la penyak ki kali jong ki da ka jimbo man seshu lada ban suset unglong namari kali la tiet de na kali jong ki mentah ha kim khat ki le shong e committee ki la wani kendu yo CM but na kali jong CM u le konsai ne le undon kum kata ko orda ban ailut ban su krong na phang na ki truck ki jingkit Henry nakaling jung uru ula kular syaka association hi barakawai ba unsa khot yakran bat unsa bisar bani ani kakam bat u Aisha kata ka jingnya trelang ula khot lang ya ka ki truck owners association barakawai ki badon truck ka jala jungi kari kasi jungi ba ngin ya trelang bat UCM yang mata sipor nakaling unlum un phat tokit bat unsa pej ya ka ka badai banne bat ya ka ka ba nakaliang jong ki ya ka jingdawa jong ki Truck Owners Association bat nakaliang jongi ka jingwan dawa jongi menta kalong khamta me UCM ka jing kerpat ka barit ungi bu kolong bait ba ku mekini ki por namar ba ban kran ni pi jingisha hakini ki banai ba ngiyo yo corona kini ki Truck Owners Association ki badon truck bat ki driver truck ki de ki frontline workers ki de ki frontline workers jong kani ka jala ka jongi namar ba hakapor ba kilit kit khao hapor ba kilit kit ki marbam nagauti bat nabar jala ki drivers bat ki handyman bat ki truck owners klamat sibun ki jinge ki don ki drivers lay ban shabar ban pi shabar lani ban shabar kimsha shu nagi wegi jala ki haban rahi de ki pin rahi de ki bilor ban shat hangtu ban shabar hangtu hi te nakaliang ngajongi so ban ong bangi karpat ya ICM ba menta in onglam ya kini ki imru badi gate yung konsil dalong kabala ya menta ban yamap mo ban yamap kumiyamap kini ki sorkar menta ka sorkar menta kala map ya ki truck ba kimdei ban siu katak semua ya menta sipor bat kimdei ban siu ki finance ya jongki kali ki jongki ya kani ka por ka ba ngi karpat yung CM ba dalong kabala bon pelat lam ya kini gate menta ba kimdei ban sim ya kabai krong yani kabai khajana tina kabade bakaniru UCM uang baya kata ngis Aisha kata kajing ya trelang uang usmude banle kata tangba ha ban yong bat ka konsil gojong nang ta ha ban khot kini ki nong simwai ki get bakin ya panbet ya kata bat udah ongru kawai ka kentin ba ngimi nang tu no office baya manta pilek pimde shu ban siu ya ka pisa ka jongi sigigit da ka jing siu ka ba shu sim kabu Henry ingin siu be tek kumba kat konsil kalabu te habade bat kini te yamanta bun ngi pat ong ngi ai ka jing shania sha unong elam jong ka konsil ba pej ya ka ba kamer jong kari jungi jong kari kasi jantia ka jongi te nakaliang ka jong unsa pej unsa kemi bar hadin unsa khot biang unsa pentip yangi ba ka bangi dei banle yamanta hi ngila kren sha CM ru naliang CM ila pen pausai ba kamdon gum kata ka jingkrong ka ba he don gi bashim sanspa don gi bashim shihajar don gi bashim khasan spa
don ki jing sim ki ban so thu so thau shu haba ki get kawai kali haban siu kalong bai daki phau tali ki get nadu jaka bangi load ikimar tadi kimar ayu ru kamut ba nakaliang jong kini ginong upgrade ki sim ya kata ka jing sim kabu ring dia keren bat usia 4 usia umdon kamdon kum kata ka wairu ka ba nakaliang joka konsil ka ai hukum man le punta kadai tang ka jing sim kabu jong kini ginong upgrade bala teng la da kim ai ka poi shu pudru ba ki penistom ki driver ki penistom ki kali jong kini ki truck owners association dan kada ngi kum ki truck owners association ngila ya wan lang da ka we bat barok khot da ka group bat ngila ya wan ra kini jing ka banan kong tamba kasin gaman kong man tai wan ra kini jing hang turu ka jing siu kolong tai mo san spa don lai spa don art spa don shijaru ka bom da shai re ka jing siu ka konsil ka ong ba ki don ki get bagi ai na konsil tang ba how CM ru ong ban ma ki don ki por ki bala ai shwa ban long CM mo te na kaliang jung menta pen pau sha ka jing songu bat jing sngo ba jing kendit kita gi jing ki mi kan te na kaliang jung sha ya kata ula ai ka jing kata ka assurance lani kata ka jing pentikna lani ka jing trelang ba ne ling jung sngo khia ya kan jing ba ki truck owners ki ya kendo ya kaliang jung la unsa sim khia ya kan wang ini ba session committee ba sa khot lang ba khot unsa khot ya ki ban ya keren ya ni kawai ka kali tanga ong ipi kan ka baiget tanga kawai kali ka her riu nyo ja te ka jing sporo ka jing onong teng ka bot bangi shu ya betang ban ka jing onong la shu ya betang ka bai siu ya ka surok don gini ki ya ka jing sha kata don gini ki bakham he ki bakham shono ki bakham biang bor ha ki bakham pau ki don ki kep bagi sim duna don gini bapli ki badang don ki barit ki badon tang kawe arteli na kadaw ngisawan ya kan ni ka asyon menta bangin ya lumlang no kawe benyong teli kamut bagi sim kat ka ba ki kat ki bis ngobit kila syela ikat us ngobit de kinong